Ko Confederation of Meghalaya Social Organization ne komsu ringkat kaseng balap bapel per po komsu kala kilapan pau mana kalian komsu kala tho ya kajing tho saka sarkar jela pat sarkar India ka komsu kakwa ban urlong kloy no ya ka special intensive revision apo kajala nakaliang uba roy kupar sendram ucerman ka COMSO ulong badan kam ya ka SIR haka electoral roll haka bahapo kajala kabawan rung bi ain ki bajala hakta kamai kaji hadin balai iya kajing jashan hagaru hills kajingwan rung bi ain ki bajala layu ishai bakta ya ka imlang salang kejela barok kawi Liang jong ka komso matagas ngi la yo man pulong ya kanika executive committee meeting kabaki seng ki fair ki badan po yang masyatri jong ka komso na po gares hukum juru na po hasian jantils ni la ya syong ban syong perkat alor ki katu kat ni tlikimat ki ba ka kanbon kan shim nang ni syakmat kidon gimat ki bakta ya ki try muluk ya kabana kaliang jong komso kini isngi ki beladap ni latho shi ki bor sarkar jong sarkar India buat kumju ru syaka sarkar jela ndrei kum ka kanhun ni kwa pat bakini gimat ki de ban urlong no kham kloy hadin bang yo I ya ki jingja ki belaja kini isngi kini ki benai ki beladap kham tam ya kini ka jela ka jongi kamat ka beningkong ka bana kaliang jong komso ngi sungkhya kadai halor ka jingdawa ka jongi ban pentrikam ya ka SIR lani ka special intensive revision namta ka electoral roll kani ka jala ka jongi ngimla banlen bakum ka jala Meghalaya ngi yakran na kapor sa kapor ya ka jingdon jong ki briu ki barung bean sa kani ka jala ka jongi bat rangba ka jingrung ka jongki kawanra pat ka jingkta yangi kum ki try muluk la kalong ha ka hop ka jongi ban ha sanshar ka khada la kalong ka hop ka jongi ban kamai kaji bat kumta terter tiba hadin mengyo iru gini gijengja ki baja khamtam ya po garwels ngimla banlen ba kajingdon jong ki brio ki ba larung bean ki bomde ki traishno ki bapura jong kari India kum juru jong ki nongshong shno ki bapura jong jela Meghalaya kum ka kanun ngisngo ba ka sarkar jela ka jongi ka sarkar India kum juru ka election commission kadai ban pelong no kham kloy ya ka SIR hakani ka jela ka jongi hoat ngilade bantho ya ka city sya ka home ministry bat kumjuru sya ka election commission banbu ka jingdawa khmat jongki bakidai ban pelong ya ka SIR tilamba kani ka jingyalang ko bamanta kasngi ngilayarai bah baidai ba ka SIR nginya chakmat ban pelong ya ki program ki prepare ki bana kaliang jong ka kanhun ngin seshim bat shnreshwa kata ka kanhun kan sa tho sya ka sarkar jela ka jongi da ka bangi bu ru ya ka por ba kadai ban pen urlong ya kani kacing dawa namang isu bangi don kampalat ban pentikna ba ki brio ki badon ka electoral roll ki di bandai ki brio ki badai hok shisha ban yo ya kata ka hok ban ya tap boot lane ban long kita kinong jit hukum juru kinong yele haka election lane ban long kinong mikmat kani kacala ka jongi ngimla ban len kibun ki jingkran kibun ki jing snow jong kinong shong khamtam e ki try muluk ba ka jala Meghalaya klabun ha ki brio ki ba ngimtep tikna laki de kimde kita kinong India ki bapura teknang ban pentikna ba kini ki brio ba yo rung ha ki electoral roll ki de shisha ki brio kinong shong ki bapura jong kari India bat kum juru ban pentikna namar ba ngimla ban len ba khamtam e ki border area lani ki border district la kalong bat ka Assam bat ka Assam bat kum juru bat ka Bangladesh ka jingmut hi jong ka SIR kalong ban pentikna begini gibri barung electoral rule kini kinong India bat kumjuru ban pentikna ba ubri ude banlong unya nong thap bu tangjong ko wei ka jakam di atli ki jaka dari village cheki border area Shagaru Hills bat cheki wei ki jaka ngi ba kibri ha Meghalaya ki thap bu uju ubri dale cha Assam ru ude uju hi ubri ba thap bu chathiru tikani ko wanra ka jing tingit lani ka jing jingmut no e ka electoral rule ngikan mawi ki jing kren jong chief election commissioner bu ong ba ka pure electoral rule kadai kita ka backbone jong ka democracy lani ka electoral rule ka bakhoy kadai tau butlum jong ka sensyapat ba tingingi kwa ba Meghalaya kumulale hakiwe pat ki jela dai ban pentrikam ya ka SIR hang ne po Meghalaya ru khna bangin penting kena begini ki beri ki bomdon hok bandrung hak electoral rule kim dai ban yo ru bat nakliang jong ka kanhun ngila keren ru
bat ngilai keren du banong ba la dale ke electoral rule ka di bandon ru cut off date kaumut batang itu gibri ki belarung shua jong snam kak nai spa nyo kuai ki belade ki nong shong ki pura jong ka jela Meghalaya ki detang maki ki banyo ya ka hop bakin rung ke electoral rule ki bawan hadin jong snam kak nai spa nyo kuai dei ban itu ki kum kita ki nong shong ku pura lane ki badai banyo ya ka jo ka hop kumangi ni yo kum ki try belum ti kabaar ka bental ni kamat ka mengekren hak ni jingalang ko mta kasingi ka dairu abai bat ka amendment ya ka ST order 1950 la dai pipet ya ka ST order jong snam ka amendment ka ST order 1950 nakaliang jong komsu ngilarai bagin shim mikilat kelenti bat kawai galong bangin tho syaka sorkar jela ka babu ya ka por bahapo ka por ka ba kababiang kidi ban pentrikam lani kidi ban tho syaka sorkar India ban pentrikam ya SIR ban amend ya ka ST order 1950 ngin selet ban ya kendu ya ki political parties ki ba fair ki badan apo ka jala ka jongi ban ya kren bat ki bat kumju ru ban gentu ya ki baki ru kim dei ban ngap jar ya kini kimat hamtam ya ka SIR ba ST order 1950 ban kaliang ka jong kiru kidi ban push lakalong ya ka sorkar jela lakalong ya ka sorkar India ba ka election commission baki dei ban pentrikam ya kini kimat cing dawa bat hakaju ka po nakaliang jong ka kenhun ngin sadon ka jing kendu bat ki stakeholders ki ba fair kum ki senjuk jong ki waya snong senjuk jong ki rang ba snong nang ta ki ka Grand Council of Nokmas kebetulan Pok Garo Hills bat ki kenhun ki ba fair ban pensotu ban khot ban wer bat ban pan ka jing kersana ki bat kamtam eru ba lada ka sorkar la kalong sorkar Meghalaya la kalong sorkar India bat ke ECI kam sngap ka kenhun kan selet ru hakaju ka por hopat ba ban pensngo syaki yakini kimat kiba ngidon kam ban pentri kam namar bala nangimla ban le kan ni ngi iba kan bu jing ma yang ki try bulok ti kata kadi kirai kiba nakaliang jong ka kenhun kata ngila syembat nang ni akhmat ka komsu kan sayat ban penurlong yakini kimat jing dawa kiba ngi ngila bu hakmat jong sorkar da bagi pelong ki program kiba PRP hapo Meghalaya kidon kumbasan thok tam kita ki tribe kiba ka sorkar ka itu ya ki kum kita ki tribal community jo ka jela ka jong ya kanik ST order 1950 kaba amend up to date hadu usnam aja arsaw la nang bakla kini asa kita kisan thok tuli ki tribe ki bala syem nado ka por bangi ngidang don berkasa la da fipet ja ka ST order 1950 finlap ki tribe kumbasan thok lai san thok saw tuli ki tribe bat kani kajing itu yakini ki tribe hapok ST order 1950 kumba kalong manta kailat yakiwe ki tribal community lani ki riulum ki banakiwe ki jela kin yo lang ya kaju ka hop kabangi ni yo kani kala de kajing ekren ka ba mdi be ekren tang ngi ngilai ki seng halang ki kenhun jong ki noelam snong ki ba fair ki bri ki ba don kajing snow khia lor kani kam ngila ekren na kapor ndeng yo i ba ka sorkar jela ka jongi kam sim khia ya kani i kwa ban pen kan ma wi ba nadu katkum ka jingkren jong minister jong ka social welfare house nam ubal adem uang ba ka sorkar jela kala de ban form la de ban shna ya kata ka committee ka ban study ya ka ST order ka ban pet bene ya ka ST order 1950 ban ajing mot ka sorkar jela nang ba ka sorkar jela kan yo pat ban ay kata ka ajing mut la ne ka recommendation syaki bor ki bahajrong la kalong sya ka sorkar India ne syaki nu ki bor ban wanra ek ta ka modification la ne ka amendment ka ST order 1950 nang ban itu tangi gitu ki ST la ne ki scheduled tribe ki bade ki indigenous tribal jong ka jela ka jong nang ba kani ka jing yo la jong ki wei pat ki tribal na ki wei pat ki jela ban yo ya ka ju ka hok kumbangi yo kinom yo maki namar la da fipe ya ka ST order kumyangi itu hapo asam ya ki khasi inong khasi jentia bat ki garu ki itu tang haki hill area ha plain area ki itu ya ki kum ki ST la da filet chapok Manipur om itu ya ki kum kita ki ST la da filet chakiwe ki jela ngiyo tang ki bolong limited kata ka hop ka bangi ngiyo chakiwe ki jela ndai ki te pat ki badai na ki we ki jela ki yo ya ka jo hop ki yo thet jaka hang ne po jela ka jogi ki yo ban apply ya ke ST hakri nga jala ka jongi bat rangba ka jing yo apply jong ki ST ki yo alang ban thit jaka ban yo alang ka hok ban wat kam wat jam ban le ki business ki jong ki bat kani kawan ra jing du nong yangi kum ki try muluk ki khun jong ne ka bri nyo trap bat kum juru ki try muluk
ki badai ki acek bat ki garu tena kaliang ga jongi ngikwa ban kentu ya ke sorkar jela ba kumba kala form ya ta ke komiti nadu u Desember jong snam arja artusa kat kong ga jingkren jong minister jong social welfare how news nam beladab uang ba kata komiti la form nadu snam arja artusa ban study ya ke ST order nri shisnam tam mentala ya ngim yo i kawiru kan notification lane kawiru kan notice kabakani ka komiti kan panjing mut na ki stakeholders lane ban panjing mut kumnu ban wanra ya kata ka jingkelah ka ST order 1950 ti nakaliang jong kenhun ngis ngoba ka jingpen kelah ka ST order 1950 kadai ban long no employ ngim dai ban klet ba ka des council kala pas ka resolution ka KCDC how snam arja arpusa ne arja arpula sau ngam dekan mau bahai katarik makir kila ada ban pas ya resolution ban pha sa sarkar jela badai ban pet benia no ya ka ST order naman bakani ka jing bom pet benia ka ST order 1950 kawan ra ka jing dunong yangi ki try mulo tendre ngis ngosi benong ba menta wala ka sarkar kala form ya ka komiti nre ka klemla ban pentrikam yang nimtep kay ka baga ta ka komiti ka le mental asis nam tang tenakliang jong ka kenhun ngin sa shim mikila kelenti ban penbor ya ka sarkar jala bakadai ban tho lane ban recommend sya ka sarkar India bakadai ban amendno ya ka ST order 1950 knang ban itu akata ka ST order 1950 tang ya ki try muluk ki badai kita indigenous tribe jong kani ka jala Meghalaya ka jongi ti halor kini ki artli ki mat kajing pentrikam ya ka SIR